to pila sngobiang ka jingstat ka baphiyo na school ne pitang sngodon kam ban tip khambha shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo marprsya bat ka school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lane praiwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top. Na ka jingilum lang jong ki dukhat ka seng HYC hakmat jong ka Shillong Press Club hanong ba Shillong da ka jing tmu ba ka seng kan yakendo ya ki kattu katni ki brio ki badai na ka wei ka kanhon ka batmu ban ai jingkran ha Shillong Press Club ha ka press conference ki bor pulit kanong ba ringkat bat ki pulit SUT kila sertap ya ketika jaka ban yada bayomi ki jingya kulmar lani ki huri hura ki dukhat jong ka seng HYC ki loong ba ka jing tmu jong ki haba ki wan ha kani ka jaka kadai ka kwa jungki banyak kendo ya kita ki brio ki bertemu banwan ai ya ketika jingkren lengba ki lat pathai kubor hanong ba Shillong bakin penbana ya karali lani ke jingya patba ban penbana ban nom dei shu ban penyap lani ban bam ya ki masi habaro kawai keri India office jong Shillong Press Club kadai hadin mengiyo ajing tip kadon kawai ka kenhun ya kabangi la budin hakini ki kendia teli kita yo bot ki banai ki balale keleng ki Jakala ni ki states ki jala jong hapo ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya ka bangi lai i hapo Arunachal Pradesh ki la le ai ka statement da ka jingtmu man pelong ya kata ka rally hakaba on khot but on wear pat ba bat ban pen sngo kham tam e ban pen sngo ba kari India he baro ko wei ka dei ban sangie no kata ka jing penyap la ni ka jing bam do masi kata ka di jingtmu jong ka ni ka kenhun hakaba ka la le hapo Arunachal Pradesh ba kumjuru hapo Nagaland kila de banshong ya ke press conference but hadin ka jingmi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair bawat na ka liang jong ka sarkar po Nagaland ru kala khang persya ya kata rali ke baki ki thmu ban pelong haka ar fratrik jong tau banai ti ngitep ngisothu ba ka jing thmu ka jong ki banwan ban pelong ni press conference menta ka singi le si ban penbana ya kata tarik ke baki ki thmu banwan pelong ya kata rali hang ni po Shillong lani po ka jela ka jongi bat ka jingkwa ka jongki ka long ba ka jela kumang ong ipi kari India baro ko we kari bandai kata kari ka ba om sha shu ban bam do masi la ne ban ya penyap do masi ti kumba ka long hi fitep bat baro ngitep ka jela Meghalaya kadai ka jela ka ba ngi kum ka jai benriu bat ki pat ba riulung ki badan hang ni ka jela ka jongi 95% ki briu ki ba ngi sngau tenat ban bam ka do masi ti kajingwan ka jongi mata ka singi kalong kawai kalong ban send ka message lani ka khubor ka basha sikini ki briu kalong ba wat num wan hakni ka jela ka jongi ban impose lani ban penbor yangi kai ka bangi dei ban le lani kai ka bangi dei ban bam kado mesti ka dei kata ka jingbam ka bangi ngila bam menta de ki hajar tli ki sinam de ki katnu tli ki generation lani ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng ru ban le ti ka jingwan ka jongki ngisyem bakini ki briu ki ba le si ki wan ban penia pher apa deng gajing so jongi bat kiwi pat gijat niam ki bodan hang ni kejala ka jongi menta de ki photli ki snam nadu bangiyo e kejala bat shwa ka taru ni imsuk imsan hang ni kejala kham tam ya po so Shillong bat jala bar ko we bat kiwi pat ki paraniam ngimdon ganu gajing smo re kani gajing wan pat gajongki ban wan ra da kata ka san perkhan kabon ong baka jala Meghalaya kanyami syakmat ban ya sno kiti rali bekunta ter kajingmut ka jongki kalong ban lumpat bo anda lumpat pat kin yo ban pen i syakibor ki badai pai kham tam me apo Delhi le si ban ong ba pej wat ka jala Meghalaya ru ka persya ka bam do masi tengi shwa bakin ong kita ki ngi wan menta ka sngi ban ka jing sya ka jing thmu ka jongi kalong ban kendu ki ban kren ki ban pen pau ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kin wan ra ku bakum kini ki sain perkhat bat ka baar ka jingwan ka jongi menta ka sngi ru kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha sya ka sarkar jala balada don ganu ka jing thmu ban pelong ya ki bakum kini kirali ki balak ban keta ya kasuk kasan ki balak ban keta ya kajing ya sngo perniam hapreng kinong snong jok jala Meghalaya dalele kamdei ban ai permission kumbala le da sarkar hapo Nagaland te kata ka khubor ka bangi kwa ban keren dak basai bat lada ka sarkar jala
lada kini ki beriu ki ele persya lani ki yat syahmat ban pelong nya ka bakum kata karali nak liang ka seng ring mansi ban ya mi lang ha kaju ka singi ban ya lang kaju karali ka bangi ngin ya bam dok masi ban kita ki bam dok masi ru kin ya la ka jong karali ngin se pat lada kimi kum kinu ki jingja le se ki jing ya so pernyam hapring jongi kum kinong shong jong ka jela ki ban shim ka ji kli ka ne ka sarkar jela kum juru kini ki beriu ki bawan ban bet ya nu sembai ban peniaper hapring ki niam hapring jinget ya jongi ya kabangi bro askat tangi shong sut shong san hakani ka jala ka jongi te kata ka de jing thu jongi mangiwan mata ka singi chaka Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai ndru yue ar nyau lai